Ha to ukailan ampape unong yalam ka kenhun yale kairi jong ka France un mi madan ne hadin ka jiman sau jong u ha ka angkel ha ka yale kai ha quarter final Persha ya ka Morocco na markata bantip ya ngenya ngap ya ka ne ka video hadu ka bakut kuble ya pi baro ki baju sngo tanat ban ngap ban pe ya ki video ha une u channel na kapor syakapor kat kom ki khubor kile thu ba u kapten ka kenhun jong ka France kata u kailian Mbappe ula ban mi Shamadan ban yelekai ha ka jige khun semi final jong ka FIFA World Cup R1000 Arpenrio ka France Persha ya ka Spain wala ula mensau kendiat ha ka angel jong u ka ne ka jing mensau kala jiaru ha ka jige kun quarter final ha ka baga France kala pelim ya ka Morocco hadin kata bun kinong karshan kila kuslai bau kailian Mbappe un omla shu banyele kai ha ka jige kun ka ba kongsan Persha ya ka Spain Henry u coach jong ka France ula penti khna baga jing mensau jong u kamlong ka bajur uong ba u Mbappe urang la banyele kai bat ka kenhun ka France ka shania ba un long ubala pen kre pha na ka bentakane ka jingya khun ka jing don jong u kailen Mbappe kala long ka ba kong san pha namar ude wei na kirang yele kai uba klain tam ha ka perthei ka jingya khun Persha ya ka Spain ka long ru ka ba e pha Henry ka Fran ka Kermen ba da ka jingyarap jong u kapten jong ka kanla ban poi sha ka final kat ba hakaliang jong ka Spain ru ka kenhun kadang yai shaprang da ka jingele kai ka bi itanat bat ba ka don ya ki samla ki badon sap kum ula menyamal kum ta kane ka semi final lakmi lenti ba kan long ka jingya khun ka bi itanat bat ka jingya kani ka bateng e na du ka basdang hadu kabakut ku blai shibun nyen second pat hagiwei ki ban sawan ki baman kapor